Ko himen ko para ba it hau trai Jesus Christ. Haka jimpuli naka kitab Amos nongya tulepang idang yusngo lada kibriu kim shania hau uble pinban ki shania ya kie jong perte kai ka bala banjia haka jingim jongki. Ngiusngo ya ka sur jongka jimpen chitam. Kat sur jongka jinkentai na uble. Na marba kim shimla yai ya kalindi kaba penny da uble. Kila lemon bad utrai wala maham yaki bansajia haki kumbajia a Sodom bad Gomorrah yaki brio bam shimla don jinge duble. A gospel minda kasking yusngo baki apostol kila nyar haba wan ka ler kaba jur kaba tlep halo junki kaba wan be persha yakaling kaba kisho. Kaktinu beleka ong ujisu udang yotia hakaling ki apostol kidang king yakaling but kindit kinsan la wan ka ler but kala pinting yaki. Kadon ka por ka jingim jangi kayai jai kalam kano ka jingtut bangis ngusngain hapo jangi namarba kamdon jimma aye hakama jangi. Dongi por ka wanjia ye ka jingjia kindit kinsan haka jingim jangi lese lemba ka jimpang lemba ka accident lemba ka jingiap lemba ka jingjinjar lemba ka jing yakulmar haka ingasem but ngistang ban du jingermen ngistang ban linear kalam soto yano ngin shania kala dongi por kumkini ki ler ke wan ban be persha ya ka jingim jongi haki ingasem la jan lom baro ki yakundu kumkane ka jinge kibriyu ke bala jai kalam kano ka jingdot kumkini ki apostol kele yakundu jinge shisundon kim shimla poi perkhat namarba kane kalonga duriyaw bamju don kum kane ka eriyon ka duriyaw galili kalonga duriyaw kaba jai Henry kindit kinsan haka jimbam boy perkhat jongi kala wanjia ya kane ka ler but ki apostol kim don shu ya ka jubab ban le kumno ban control ban sanshari ya ka ta ka bor jonga maria Kimdon kano ka buit hapo jonki. Kila sautu minda kidon hapadenge jimma. But kila ting haka jing ting kila kirsiyo yaw jisu. But haba kila kirsiyo yaw jisu kila kwa banshu pindip yaw jisu bakadon ka jimma saudang jongi. Lese kata ka jing kirsiyo ya ujisuru omde dak ba kermen ujisu don ka bor halor kane ka mariam halor kane ka dew halor kane ka ka ler ka bajur ka babe ki ko ban yam lang badu jisu lese ha ka jingdumo jongi kalong namar ki ko ban share no ya ka jingting jongiru badu jisu namar ki perkat lese ujisuru unyap ha ka ta ka jima te ki ko ban yam lang Kiko aban ya share lang ya ka jingjinjar. Kalam das ngoto ujisu ulong uble ubadon ka bor halor kie baro. Hadu minda ha ka jingim jongi kila yo i ujisu dan bor halor ka met jongi brio halor ka jimbang jongi brio padu jisu la ben le kambla halor ki brio. Henry hadu minda kim shimla yo i but kim shimla poi parkan ba ujisu don ka bor halor ka mariang halor ka bor jonga mariang. Kane ka dega sining gong kiyo iya kane but namarba kim shimla don ka jingtip shalor kane kila yam kila ting kila kersiyo yaw jisu henry jisu ang bale pishating bale shishating lese don napdeng jonki kilar ki bein yaw jisu lese kila kerle lese jisu pim yoise ya kane ka badang jia saudong jongi pim ting se namar kim pat don ka jing sautu palat ya kaba kilaban mudur ko himen ko para ujisu wan haka jingim jongi habang istang ban yo i ba udon ka bor halor kie ke baro ngi perkat bamla balong
halor kie baro kabangi perkat bamla ban yarap mano hangda ujisu anrung haki benda kaba ngis ngukudlat ka jingim badu jisu kalonga jingim kaba man ka por jingim badu jisu kalonga jingim kaba kendup ya baro ka jinglong jongi bunsin ngi haka jinge jongi ngi pinkala dia jisu na kabinda jonga jingim kaba kata tang iya ka jingim kaba man kasngi lese ngi bu ya jisu tang hakabinda jonga jingmane na ki por shaki por henry ngimju yalam ya jisu ha malla kabinda jonga jingim ngi lese ngi klet haka jimbi jongi ujisu don bor halor malla kibinda jonga jingim jongi om tanga jingduwai om tanga jingim mensiam henry udon ga bor halor kamariang halor ka jinge baro kabang yakendo naki posh ka por haga jingim jongi de handa ujisu ubatai haki kane kalanga binda ka bakap ke apostol kim sontu menda ujisu dangai haki ya ka jingi kai ka batimai lemba kane ka jingjia ka ba mud ude ujisu gi usha ya kane ka ler ban be persha yaki kanamba kindup nang sautu ba ngidon kamban shania telan ya ujisu nanda unsase ya ka babatam nagabinda jongi hapadenge jinge ko himmen ko para ngidon kamban ya rengkat bar jisu ngidon kamban kot karpat yawu man ka kelip mak ngidon kamban aiti pura yawu klamda pinkalat ya kano ka binda jonga jingim naga jingim jongi ngimde ban pingar pang indiat naga binda jisu nangda yalla de shimet henry ga jingim badu kris kaba mol ka kendup ya baro ka jinglong jongi kaba man gasngi jisu hikayangi tolongi bashania telan yawu klam artatin klam ting namar habadon jisu batni ngimdon kano ka daban ting kumgi pai Israel kimpat laban sautu ya kata binda namar kila pinkala duble na ka jingim ka baman kasngi jonki bad haba kila pinkala ya ka jingade jonki badu ble ka baman kasngi kila ngop pinban haka pop kila ngop pinban haka jingsuniu bad kila pinjingai badu ble wala wan ban maham yaki namar ba pila jid ban im ya ka jingim jingai na uble minta piakendu ya ka jingjinchar ko himmen ko para tongin karpadio jisu hagane gi ukirish bakuit hikayangi vai bangin dup la ban pidiang ya jisu hamalla ka binda jonga jingim klam pin karpang kano ka binda naga binda yalade jisu be it karku kardo yangi pensle yangi da ka nega jingsonto bangidon kamban shania hame bangidon kamban aiti na dong shadong haga jimpinyat bastard jame kramba indup la ban yu roit yaki baro kabasuniu dakabor jame enyaro ya utrai Jesus Christ